Kakasi New Vibes Red Door Production Haka jingnya terelang bat ka tune in.infotainment rangkat bat ka Hills People ka penbena shapi ki paiba bakan don ka jingkhot na ka menta ka jingjit ya kitten shop bat puron namta ka we ka film kasi ka bansa direct dau ba wan prang ke dingdo ka jingjit ya kitten shop bat ki puron kan long haka live we terik ubenai leber arjar kat pra nadu kapor khatwe beje saneng ha Kasi National Darbar Hall Maukhar namta ki jingtip bakhamnya Sobahaban phone hakini ki nombor balapan i hakini ka screen harum. Harin ke jing tristom ke balane la bun sengi hakaban penap sirip ya ki nong salan ya ki jingdi buat beper ki bayat bayang langba ka surok national highway henne ka sengi na kaliang ki bor pulit jong ka Riboy district ke layo ban kemno ya ka we ke truk ka balakit yaune ujing di buat ubalatip kertengru kum uganja ya kani ka truk ki bor pulit ki la penap sirip bat yo kemno henne ka step hakapor prabaje ea na khat armer bornehat Riboy district kani ka truk ka bakit yaute umar jingdi gadai ka badon yung number TR not iway D khat nriu not nriu katkum ka tulong na ki bor pulit laong bakane ka kali ka bakit yaute umar jingdi buat gadai ka bawan na Tripura daga jingtmu manlek shalan syapo Assam lai thuru hadin balai okem ya kane ka kali na kaliang ki pulit kila jurep ya kane ka kali bat lap yaute umar ubala songbha haki paket ki baladon hadu sanpo paket tam baka jingkhia jongte umar kalong khatwe spa kilo bat habab khenpat ya ka dor pisa ute umar ula songdor dagi pholak tengka ki pulit kilai thuru ba ya kite ki mar kini kinong salan kila buri bha hakane ka kali daka basna daki kenja kamera hapo jongkane ka trok banlaj na ka jing sakem ne kino ki jing suba na kaliang ki bor pulit ba kane ka kali kakit yaute umar jingdi buat na kaliang ki pulit kidang pelong ru ya ka jing tokit ka bajur halor kane ka jing salan yaute umar jingdi buat badru banyok kemno ya kito ki badon khti hakaban salan yaune ukenja